Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Yamaha. Ka Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka kynhun ki saw seng kaba kynthup ïa ka HYC, HANM, CORP, EJNC bad ka JSM ki la hiar sha Ri Bhoi ban pynshai paidbah halor ki khyndai tylli ki mat jingdawa kiba ka Save Hynñiewtrep Mission ka la dawa na ka sorkar. Ka jingïalang ka la long ha Umsning. La uta u Sniawbhalang Dhar u la ïoh ne em, lane u la don ne em ïa kata ka certificate PhD? Mano ba ai ïa u ngim tip. Ryngkat ka ngim tip ba kane ka sorkar MDA ka don ïa ka PhD ban thok ban shukor ïa u paidbah nongshong shnong bad khamtam eh ïa u dkhot jong ka jaitbynriew Hynñiewtrep. Balei nga ong kumta? Sa tang khyndiat tylli ki sngi ngin rakhe ïa ka jingdap lai snem naduh ba la pass ïa ka resolution halor ka ILP, ka 19 tarik u Nohprah jong u snem 2019. Ha ka 19 tarik u Nohprah jong u snem 2023 ngin rakhe ïa ka jingdap lai snem ka jingpass ïa ka resolution ban pyntreikam noh ïa ka ILP ha kane ka jylla ka jong ngi. Ngi la dep ban dap saw snem naduh ba pass ïa ka resolution ban ithuh ïa ka ktien Khasi ha ka Eighth Schedule lane ka khyrnit kaba phra. Ngi la ïaid, ngi la tam ïa kata ka hynriew bnai kaba ka sorkar ka buh ba ka High Level Committee kan submit ïa ka report sha ka sorkar Meghalaya ban kynriah noh, ban pynkynriah noh ïa ki kham na kor na Pothem Ïew Malong. 45 sngi ka sorkar Meghalaya ka buh por ïa ki Regional Committee ban submit ïa ki report halor ka jingpynbeit pud jong ka wah kaba ar, hynrei mynta la dap da ka 60 sngi. Kine ki dei ki dak jong ka jingïoh PhD ka sorkar Meghalaya hapoh ka jingïalam jong Conrad Sangma ban thok ïa uwei pa uwei u dkhot jong ka jaitbynriew Hynñiewtrep bad ïa ka jylla hi baroh kawei. Kumba nga ong ïa phi, ngim tip la u Ma Sniawbhalang u ïoh PhD ne em, hynrei ngi tip tang kawei, lehse ka sorkar kaba ïalam da u Conrad Sangma ka la ïoh ïa ka certificate lane kata PhD ban thok, ban shukor, ban jngar, ban lamler ïa ngi uwei pa uwei u dkhot jong ka jaitbynriew Hynñiewtrep. Ka jingïapynbeit pud ha ka wat kaba nyngkong, ka ri ka jong ngi, ki syiem, ki hima ki jong ngi, ki shnong ki jong ngi ki la duh da ki phew square meter ki jaka shapoh Assam. Namar balei? Namar ba u Conrad Sangma u thok im im peit peit ban ong ba ngi ïa pynbeit ïa u pud u sam katkum ki kot ki sla kaba ka sorkar Meghalaya ka la dep ban phah ha u snem 2011. Da ka jingshisha ka long ba ngi ruh ngi don ïa kita ki kot kiba la phah da ka sorkar Meghalaya ha u snem 2011. Ki kot kiba ka sorkar Meghalaya ka phah ha u snem 2011 ki kren shai ba ka Lyngkhong bad ka Jimrigaw kiba don hapoh Them Ri Bhoi ki dei ban hap sha Meghalaya. Hynrei ha kane ka MoU kaba la ïasoi da u Conrad Sangma bad u Himanta Biswa Sarma la kren shai ba kine ki artylli ki shnong kiba dei jong hima Khasi la ai ei noh, la die doh noh shapoh Assam. Hato kane kam dei ka jingthok bad ka jingshukor jong une u Chief Minister jong ngi lane u nongïalam jong ka jylla ka jong ngi? Kine ki dei ki daw kiba pynlong ïa ngi kum ka kynhun seng bhalang, kum ki khun samla jong ka jaitbynriew ban sat ban tyrha ban peit ïa ka jinglong jingman, la ka long ha ka synshar ka khadar, la ka long ha ka roi ka par, lada phi ïanujor. Kumba ka long mynta ka jingsat ka jingtyrha jong ki khun samla ha ka lad ïoh kam ïoh jam. Ka reservation policy kumba ong da u nongïalam ba rangbah jong ngi ha kane ka jingïalang kaba dang shu dep ha Jowai. Ka dei ka bih kaba ngi kum ka jaitbynriew ngi la kbun mynta 50 tylli ki snem. Ka reservation policy ka dei kata kawei ka mat kaba ngi kum ka kynhun ngi ïeng ban mih shakhmat ban dawa na ka sorkar ba ka por ka la dei, ba ka por ka la dei ban pyrkhat thymmai ban pynbeit thymmai ïa kane ka reservation policy kaba noh shiliang, kaba thiah shiliang shaba palat. Ki pyrdoh pyrsnam jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Ka jingïohi ha ka jingpeit ka jong nga, da la i, da la jan ka election, ngi i ba ha ki don ki by-election ha Mawryngkneng bad ha Mawphlang, i da la jan election, i kumba ngin ïoh noh ïa ka ILP, i kumba ngin pynbeit noh u pud u sam, um leit shuh ka khyndew ka shyiap jong ngi, wat tang shen shi shapoh ka Assam. Ka jingpynbeit ka jong ki, i ka pynkynriah noh ïa ki khar motor ha shuwa ka election. Ka jingshah pynbeit jong ngi ka khun ïong bri ïong trep, ka jingshah pynbeit jong ngi paidbah ha kane ka sorkar, na ka por sha ka por ngi shah pynbeit. Tang shuwa ka election, ka jingïeit jaitbynriew ka jong kito ki nongïalam, ka jingïeit jaitbynriew jong kito ki MLA, ani kiba la i ma, ka jingpynsngew bad ka jingïarap ka jong ki, ka jingkren ka jong ki, sngew ba kin ai lut ïa ka snam ha ka khyndew ka shyiap ka jong ngi. Kata ba ki jaitbynriew lane kata ki nongïalam jong ngi kiba shong hapoh assembly, ba ki kren bad ki leh ïa ka jaitbynriew, ki lyndet bad ki myntri ïa ka jaitbynriew jong ngi. Hana ba kane ka sorkar ki ong tang kane ka sorkar kaba la pass ïa ka resolution ban pynïoh ïa ka ILP. Tang kane ka sorkar kaba la kren ïa u pud u sam, ka la wan bynrah ban pynbeit ïa u pud u sam. Tang kane ka sorkar ba la khot, ba la ïakren ban kynriah noh ïa kita ki khar motor. Kiba bun ki jingpynbeit bad ki jingkren jong ka ba ka ong ba ka tang kane ka sorkar. Ma kwah ban ong sha kane ka sorkar, naduh mynno ba ïa ka resolution ka la long aiñ na ka bynta ka ILP. Ïa ka resolution la pass hapoh assembly tang da ka rai kaba la kubur ïa ka bor jong, ïa kaba ki paidbah ki la kwah ïa ka ILP hapoh ka state ka jong ngi. Ka sngewsih ba long ba shu pass tang ïa ka resolution, la shu klet noh, la shu khyndiat, la shu tap ïa ka file. Khlem da bud dien, khlem da leit sha nongbah Delhi ban leit pan, ban leit tip katkum ka kamram kaba ki la leh, katkum kata ka bor ba ki la pynkup ha ki. Ki khlem da shim pyndonkam ïa ka. Ki khlem leh ïa kata kaba ka bor ba ngi la pynkup ha ki nongïalam, ha ki MLA. Ngi kwah ban pynsngew sha phi ki paidbah nongshong shnong jong ka Bri u Hynñiewtrep. Kynmaw ba kane kam dei ka issue kaba ngi kwah ma ngi ki seng bhalang. Hynrei lyngba kane ka meeting ha kane ka nohphai sngi, ngi kwah ban pynsngew sha phi ki paidbah. To sngew ïa kane ka jingpynsngew na ka liang jong ngi ki san seng ba ka ILP, kumba ngi la ju dawa, kumba ngi la ju ïakren, ka dei kawei na ki mat kiba donkam haduh katta katta na ka bynta ka Bri u Hynñiewtrep. Dei tang mynta kaba lah ban ïada ïa ngi ki rit paid. Ngi ïohi ki nuksa ha kine ki sngi kiba mynta, ka jingjyllei, ka jingwan tuid jong ki briew kiba nabar ka la long kaba shyrkhei haduh katta katta. Balei ba ngi hap ban dawa na ka sorkar? Ngi la ïa donkam kyrkieh ba ka sorkar kan pyntreikam noh ïa ka ILP ha kane ka state kaba ïeit ka jong ngi. Bad ngi kren kaba shai sha ka sorkar MDA. Lada kam lah ban pyntreikam ïa kane ka ILP na ka liang ka jong ngi ki san seng, ngi la long kiba ready ïa ka resolution khlem da leh ei ei. Ngi kwah ban kren da kaba shai ba lada phim pyntreikam ïa kane ka ILP ha ka state ka jong ngi, ngi la kloi, ngi la aiti ban mih haduh ba ngin da ïoh. Kynmaw, wat ïalehkai ïa ki issue kiba ka jaitbynriew ka donkam. Sngewbha ban sngap ïa kane ka mat jingdawa ka jong ngi. Ngim dei ba ngi wan hangne ban shu ïa dawa kai, ban ïaleh khun jaka, hynrei ka dei ka dawa jong ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Ka mynsiem ïeit ka ri ka don ha ngi ki samla kiba don ka jingbatkhlieh na bynta ka pateng kaban sa wan. Dei na kata ka daw ngi mih shakhmat, ngi khlem shongthait ban dawa ïa kane ka dawa jong ka ri bad ka jaitbynriew. Ngi kwah ban pynpaw shai sha ka sorkar ba ban kynriah noh ïa ka Thamator kaba kum ka jaitbynriew ka la angnud, la slem, hynrei haduh mynta ngim pat ïohi dak ei ei ba phin leh ban pynkynriah ïa kita ki Thamator. Ngi shu ïohi tang hapoh social media, phi ong ban pynkynriah, hynrei haduh mynta ngim pat ïohi dak ei ei ruh em ba phin leh na ban leh kine ki Thamator. Lada phi pynslem, ngi kwah ban kynshai ba ngan sa poi ka por ba ngi ngin leit kyndang ïa kine ki Thamator hangtei hapoh Them Ïew Mawlong. Phi khlaiñ ne em samla ka ri ban leit kyndang noh ïa kine ki Thamator kiba sah hangtei hapoh Them Ïew Mawlong? Lada phi la kloi, na ka liang ka jong ngi ki nongïalam ngi la ready lypa ban pynkhreh. Namar balei? Ngim shaniah shuh ïa kane ka sorkar kaba shu pynbieit ïa ngi, ngin hap ban pyni noh la ka kam. Na ka liang ka jong nga, nga la long ba kloi ban mih sha madan ban kyndang noh ïa kine ki Thamator na tei napoh Them Ïew Mawlong. Ngi la ju kren sha ka sorkar ba pynrung noh ïa ka ktien Khasi ha ka khyrnit kaba phra. Hynrei haduh mynta ngim pat ïohi dak ei ruh em ba kane ka sorkar kan leh ei ei. Kane ka pynbitar ïa ngi ki Khasi kiba hap ban kren na ka ktien Khasi. Hynrei haduh mynta ngi ïohi ba kane ka sorkar kam shym la leh ei ei na ka bynta kane ka jingdawa ka jong ngi ban pynrung noh ïa ka ktien Khasi ha ka khyrnit kaba phra. Bad kaba saw, ngi kwah ban kren da kaba shai, la jan dap mynta la shisnem tam ka jingsahsiat uwei na ki nongïalam jong ka jaitbynriew, i Bah Cherish Garfield Thangkhiew, bam kwai ba don U Blei. Ka sorkar. Hynrei haduh mynta ngim ïoh ïa kata ka ILP. U leh aïu u Conrad, u leh aïu u Bah Prestone mynta saw snem shiteng? Ka ktien Khasi ka la pass ïa ka resolution ha u 2018. Ha ka 27 tarik u Nailar 2018 la pass ïa ka resolution ban pynurlong noh ïa ka ktien Khasi ha ka khyrnit kaba phra. Hynrei haduh mynta ruh ym shym la urlong. La long kam kai kine ki jingdawa lane kine ki jingpass resolution ha Assembly. La pynlong daw thala, la pynlong kam kai ha ïing dorbar thawaiñ ïa kine ki mat jong ka jaitbynriew. U Vincent Pala, Agatha Sangma, ki la ïoh hapoh Parliament. Kaei ki la dawa na ka bynta ki issue jong ka jaitbynriew? Da u MP na hapoh West Bengal u leit ban dawa ha Parliament ban ong ban pynrung ïa ka ktien Khasi ha ka khyrnit kaba phra. Haduh katta ki nongïalam ki jong ngi kiba don mynta, ngi kum ki nongïalam jong ka jaitbynriew ngi sngewkhia, ngi wan shane sha phi ban pynsngew ïa kine ki mat kiba kane ka sorkar ka la leh. 2019 phi kynmaw ka jingïakhih ïa ka CAB. 2019 u Conrad Sangma u ong ba ngi pyrshah ïa ka CAB. Hynrei shuwa ban sdang u 2020, ha u Kyllalyngkot 2020, ka para jong u Conrad Sangma, ka Agatha Sangma, ka leit ban kyrshan ïa ka CAA ha Parliament. Kin shaniah kumno ïa kine ki nongïalam jong kane ka sorkar? Khlieh khlieh, tdong tdong. Mynta la jan poi 2023, kin sa wan biang ban pynsngew sha phi paidbah, kin sa ong ba wat kyrshan shuh ïa ka NPP bad thep beit ha ka kot. Kine ki nongïalam kim salia ban ong kumta ruh. Namar ki la thok ïa ngi ki jaitbynriew. Mynta ka jingeh ka jong ngi paidbah hapoh ka jylla jong ngi. Ka lynti ka syngkien, surok la jot lut, la pra lut. Mano ba ïaid? Saw snem shiteng ïaid ki high level, ïaid ki trok ba long. Surok la pra lut, mynta pynleit shnong surok la pra lut, pynleit Jaiñtia surok la pra lut, jingkieng Norsing la dukut. Ba ïaid kine ki high level. Halor ba kine ki high level ki kop ruh bad ki ong ba lada jot ma la surok hap siang ma ngi. Lada dukut ma la jingkieng hap shna ma ngi. Ha ka rta jong no ba don high level ha ka, dei tang ha ka rta jong kane ka sorkar ba mynta ba don kita ki high level. Ka mut ngi paidbah ngi shu long lang kñia ban sohphang kita ki high level. Bit thit. Haba ngi wan hangto, ngim ïoh ban leh kai ïa kata ka por ba kordor ka jong ngi. Kumba phi la kynthoh ba ngi wan ban pynbeit lane ban pyrsah ïa kita ki bar jylla kiba kiba wan jngohkai shapoh kane ka state Meghalaya jong ngi. Hynrei ba ngi wan hangto, ba ngi ïohi ba phin shim khia ba phin leh ïa kaei kaei kaba ngi dawa. Na kata ka daw ngi hap ban pynkynmaw lane ngi hap ban pynsah, ngi hap ban pynsah ïa phi ba phin leh ïa kaei kaei ki kam ba na ka daw jong ka jaitbynriew. Ym ïa kaba phi kynnoh. Kam sngew ïahap ïa kata ka jingsngew kynnoh ka jong phi kumba phi la kynnoh ha kane ka taïew ba la dep. Kumta ha kane ka por nga wan naduh East Jaintia Nongtei, nga wan ban ïa represent lane wan ïa don bynta lang ha kane ka meeting da ka mynsiem jong ka jingsngewkhia. Ngam shym la wan ban pynlynkai ïa kata ka por. Ngi wan da ka jingsngewkhia. Nga ngeit ba baroh ngi don hangne, ngi don jar lang jar la ka kamram ba ngin ïabeh ha ki kam la jong ne, ha ki don ki kam jong ngi. Hynrei da ka jingsngewkhia ngi lah ban ïa poi hangne, ngi lah ban ïa wan hangne. Kumta ha kane ka por, haba ngi rah lama ïong, kaei ka jingdawa ka jong ngi ba ngi rah hangto? Um tip. Nga ngan kren da kaba shai ïa u Ma Sniawbhalang Dhar. Phi kum ki nongmihkhmat ki jong ngi, kiba peit, kiba bah ïa ka ïap ka im jong ka paid ka jylla baroh kawei. Phim dei ban kren kum u khun khynnah ïa ngi ki nonglang seng bhalang. Lada phi kren ïa ki seng bhalang, phi kynthoh, kren ma mynta, mynta phi kynthoh shuwa ïa ka jaitbynriew baroh kawei. Nga ngan kren da kaba shai. Ka ILP ka donkam eh ïa ngi. Haba ngi wan hapoh Secretariat hangto, ngi don hok ban wan ban demand ïa kaei ka jingdemand ka jong ngi. Pyrkhat sani, ha shuwa phi kren.